skor kin artli ki jingruai ki bakarpang ki banlong ki khoboram ta jongi hakane kopor ningkong an khot ye I Mr. Danlakador renja but I Miss Ibakor renja nakabenta kan ni duet ka jongki merkapa arpat ngin ya yo sngo ye ka jingruai nakakwaya jongka balang ka jongi tin la deb manruai ka jingruai ban dala deb lum jai ngopat spam karpat I temesan ilek GB Mukhem inso hondoi pengkantan jing iPad nam takam ka jong ublei Hello, check. Ke Christmas. Check, check, check. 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 Ke Christmas besuk bakmen ye PW ngasuk men sibun ban yo benta kumni kasni kasni ke badon kam ka ba long special bahmo ha pedeng jong pi bat nga ngets kemba kala de ke jing trang jang ai bangan da yo wan shalong tu yo ban wan ruai for Christmas so ngadap de jing sukmen bang ngets kem bu blei undon kat bri PW un kublei pi un kerkhu pi kan ke for Christmas undon kat pi kam ki jam ki jing tre jing pi bat ki jing celebration baro tenrei habang apar khat bha hagen ke for Christmas lingba uni benai November December kibun bah ki bal apar kre pan kendu ikan ke sing Christmas rei lingba ki jing ja ki baja ki jing im jing ki de si kamdon syu kamon lani ke jing so thrang nak do nut ban celebrate Christmas rei ngakwa ban oh kan ke jan mit ba Jisu bakha kan ke for Christmas mdei tang nam ta ki badap ke jing men ki ki bal prepare rei don nam ta ti tu ki ba de si mdon ke jing mon ban celebrate Christmas nomor ke jing pang do nut ke jing le si ke jing pang jing shitom hi rei ke jing ja hi ngasem kitab ro khoi rei kan ma bu Jisu unwan haki yeng jong pi unwan hak do nut ko jong pi un pentengen ye pi undon kat wat pi unya yamat pi unyat ki imat jong pi un kershan ye pi un uyu I ba pi pang do nut uyu I ba pi dan hap deng jing sayong jong jing im utau di Jisu kameri ru kalong hak ta ju ko por hi kam su thau ke I ke baja jing jong rei ka shungei scam ba ukhu nu ba ka kha di unong penim jang ke perthai ti long kumta khot ye pi bangi dang ilik phai nang ni mde chu bangi tang bangin celebrate rei ngin don ke jing songolem nam te kitu gi ba mdon shu kamon ban celebrate Christmas ai ki ke message jang ke Christmas ba Jisu ulong nam ta jang ki baro ru kerteng jing roi gelong tim parang ngadang wan phai min mit bo Bangalore tu nak daw kem yo practice bha ti wat num thoi jing duna jing ibro khot rei ka message Christmas kalong kaju ngakwa ban roi lang am kwa ban roi takadaw no onum thong khami yo practice bha
did you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? The child that you deliver will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his hand? Did you know that your baby boy is moving to strong? You kiss the face of Death will hear, and the dead will live again. The lame will leap, the dumb will speak, the praises of the Lamb. Oh, Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy is Lord of all the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? The sleeping child you're holding Is the great Nakabenar problem. Blue check. Blue check. Blue check. Hello, check.
pendam jing duai play book pa jing ba wanang kan no idap jing sngongo ko ba khrawe me try ako malasya ini kechat ki betelot ki jing kum ki khon ki jame ban keo ki yang ko ba khot ki jame ban pedun rom me keteng ba khot jame try kolong ka sngi ko ba khraw ka sngi ko ba kentang ka sngi ko ba kum ki balang has say try ki kan mau kan ki jing wan long breu jame kan ki Christmas dia sngo lembag ki jing ruai jong ki khon samla ka ba pen kan mau yang ke ba bo hangi ke jing kli ke ba khra hoi ke kme ke jong ji su kam tip ke ai ke ba ja kalong ke jing kli ke ba khra yang i we pi we kan so ke ai ke ni ke Christmas ke ai ke bengi le ha ke jing im jing ya try abang i pediang ke ni Christmas ke jing ai ke ba khra tam ke jong play hoi ni tuai tu is name panang ai dorkat bai ba don la dor bat ki sa chu ke blapen ngawi ke ni ki jirai ke bakhrau ka babu ke jingkeli hangi wei wei ni dap de jing ngongoro a try ke ni ki khon samla hab ki ai ke ni ki jirai ro ya kertang ba khotam ke chama try ni dap de jing ngongo ke bakhrau nam ta chung ki try hab ki yang ban ro kana try ki yang nam ta ka buram ke chama kana try ba nam ta ka balang kana try ki don tibon ki bai pat ki khon sama chung ka balang ni da duai kana try ba man kta e kiru i bai pi bai kana try bikin pen desno elde ban long ki sakhi lam ba ki jingrai chung ki nam ta ki ching em chung me ni bo ti ai ti kana try oi kum si ban ta na ki ching sakring wan ra ru ki ni ki ching ai ki chung ni try ka kam chung me hoi ni ki ba bon stap chung ki ching kur khu ki chung me ki ching em chung ni wan ra khan dia de sa ka kam ki chung me try ida duai tu is nei ban pen kentang ki ko wei pa ko ki khti bla no ching ni ching ai kur khu ro try ki ni ki ching ai chung ni ba chano chak ka balang ni pen kam kham tam ban ya lap i gospel ki chung me ban ya lap i ka ni ka Christmas ban ya lap i ki ching wan long breu chung me i ki ching sha yap chung me lo ka ting phna i ki ching ai ki chung me i ki ching em chung chang i ki breu paro try kan long sha ki ching kur khu bo pha tam chung me so si phang por nang ning si os ngau i ka khu bor Christmas lambai pastor ba e chung i try i tuai tu snake ba mala dor kat i na ka san bor i gonna try lo jong museum khoi gonna try man kren i nang bukan long ka jimbam ka ben jam siam ka ban tei gini gini siam ki batlat ki baswai ki chungi mungila ban yang gonna try hagni ka perthai ki ba ka batap tik chala kumbla ruai ngi tuai gonna try dongin up kmilenti gonna try ya kata ke jingwan arsian jome try mangin long blak kre banya don bat me try hak ta kari bam blak kre nam ta kita baro ke ba et bat le ke man bu khu jome sngo jing khot kat pat ke ber chumi ma bingi tran man ki pan ki ke ero katang ba thiang tam ko do tam ji try bu nam ji jesus mental ka ta si bom chi kutru amen do shwa ben yo sngo e khobo na ktien ka jong ble an khona shwa palok samla jong praise worship team ka palang ka chek ni lam ngin hakikat to kat ni ching ruai an remen sim
Kalong kesni berkemen, berkesni berkerau yang ikut berkibanget. Ladangi perkat hakum kini kesni ke arsjar senem menshwa bau traji suwan sini pertai berngiong ru lawan kejing suk kinong wasya mensi bergiong kumta habangi perkat habu jisu kiu menlet no sebeneng wong ngaai kejing suk happy sengap neng ini ok kumta ublei uba ai kejing suk uba ai kejing kemen yangi kibru kibopop kibarem kumta kat neng ya don kedi keyeng bekui bekentang kejung blei ngakot lang begini arwai banyaro kalong ru sebentar begini lek kemen ya kejing wan long briu kejongi uji sukres mat kumta ngakot ngi arwai ni kejurai ke basaupo ha kini nak kot jurai bat saup kendai nak kot jurai ke berim Pelan yang lang ni kepor ni syuta. Ngilong lanjut, nginong perkat ayu bingin le dalawai ni sakri, nrengin perkat bekai bingin yaro yublei. Kapoi hapor shiteng sinya kaku borbas ngokmen hasun ki angel ki yarwai dasur bang tangkap neng jing so hei jing ba kibril kiri saparolang kubor bakor tamhang kahel syaka perfei kasun habdeng jing dum kami kadang dajing pernai di angel lagi snepin yang yang nari jing syai pendam kesun haki ngumbat kitem bertei laku borki penslow jing ai na kaket rublei subin real balarem katwing kordit jing tem kapong laper theki laban ukun bin real hala not home ushahaja kisnem minta kalit lawan jinglan ngap jing pertanane tuk mit syate tus ngap yaka hale ngosuan geng bada jing laban kising kairulaken hapar sitom artet ulung haper tengi klemken tuk mi yaki skiba skopha dajing steki wan hem jingka huslai baro minta kin wai kin jalut pan iski jing sok bala benar hati amen barim dashin tulong aku lupa hangi mentaki boy anda jingsuk berpay sinsha jingsuk eden hendai nasal dong jing yaro kan say yuji sutra kitrai nyebetai kejurai balai swapra lai pupra
yang bertemai bersau punyurung berim. Kejurai yang berpenken mau, agar rekod kebelai kuang ba. Ublay siam lathai benwat ingi kiberi kibapom, kiberi kibasak mana berkumpang yang ruai ni kejurai yang surjung jing duai, kasur kebengi wak yeledi. Sha perthei kahasem kulai bansha iben ei oh kaba belah long burom yublei buat yanga buat yanga buat yanga Belah lok burung yublei buat yangan Jisu nang penim halot kading pna ban im ubin riu siu ngaguna oh kaba belah ma ule kumta namar jonga namar jonga namar jonga oh kaba pelah maule kunta namar jonga Jisu dong penim kumbamin hindai habang ayat sang manala utray klip hatuan ukro yang alasay ukot yangan ukot yangan ukot yangan ukot yangan ukot yangan klip hatuan ukro yang alasay ukot yangan Jisu nong penjam kesur kini kata khot kebingi akmi ya kebagai jiwan arsin jong utrai jingkular kinang tiang oh ngan sayo ina penengut yarbiang namar jonga namar jonga namar jonga namar jonga oh ngan sayo ina penengut yarbiang namar say siang khot sa Jisu nong penim Jisu nong penim na penengut wan biang or kinang janjing kulang kinang tiang oh ngan sayo ina penengut yarbiang namar jonga namar jonga namar jonga namar jonga oh ngan sayo ina penengut yarbiang namar jonga you play long burung semua show Dos jisin pat kumne nyangu yublei nak mentakan ke sungai ke bokraw kum kene hakaba hakajesteng jongi kumne ngedap brio hangne sejrong bat syapo kapan isai kedar bangi terang bat syakri yublei kum hakane kasngi Christmas
di kapor Christmas ka di kapor ka kemen da shisha komang yui ya ki pada iet ke jongi ki badan hakjing pule bakjing trek jongki shabar kumne ki yobani wan shuti mani shakri lang yoble kumne hakane kapor pat kumne rungye dan kum kabalang man aingu yoble namda jishe mata ke jong phi kum ki parabange bro shisnam hi haki jing shakri yoble ki babun rukom mat khamtam nakabanta ki ru rakhot ke jishe mata ke jong phi lingba to ko we ka te bang shudap ka jing renti ke jong phi ringkat ka jing dwai yoble uble ula sngap jing dwai ka jing ka balang ula ai present Christmas tekini ka arngot ki temasan ilek ki ban sa shimti pat ki kam sharai balang hakini ki por ki ban sawan de nyine dwai yoble makum ka balang nginangla banjar teli mengenai Abraham man shakri yoble hakini ki Singapore ki ban sawan parngini shiman ta shit ham ro hangno no play khot madu bo yingi kum ki khon ki jongu de ngasok men on ko por bak program committee kala bo yanga lingba kanegski mari man ayan ko khubor Christmas nakabenta kabalang kajongi tim chem tayong chem la bandan mat kabalang ngal di manit program jok presbytery shatesha kabalang lum kse manamen stepang ade manit kren sakabalang nong kse bat mantam ngadam bat phi kang kabalang hang ne ha pok se nganget mo bele wialam yanga nakawi ka kse sha kawai pat data kumakane kajing kemen jokan gasungi kum kabalang deban mat dekane kawai pat kajing sngosi kadan kajing ya brio kabalang kajongi iklat no iba franco par nengnong iba shong iba sa ha lumbatengen mat kumni hi marshwai kani kajeseng yang siawalit antep dan buram ipat shalom jeng tep jeng kabalang kajongi tinamara sakata ke program ke berangsa ngan persang ban keren penlengkot kat bala yang khubor Christmas kajonga hakane kopor tika khubor kajonga hakane ka klepmat kande ka khubor Christmas ka ba khamper nganum kren ya ka khubor Christmas ka ba ngiju ya kren naga gospel Matthias bat ka gospel Lukas ki ba kren shapang ka Mary u Joseph u khulung Jisu kinong aplang brot kiriu start matkumta ter kitu kiri khubor ka bangla jiyo sngo nakabe kapor shakabai pat dia subhan flik phasi yang sibe bonamong by pastor klam kren khubor Christmas shapang u khulung Jisu anong kren shapang ta khulung Jisu na marang la jiyo kren man ka Christmas regan ka pong ko man kren shapang utaw Jisu ubala san ubala rangba utaw adult Jesus hakaba lakai u hakata kasingot kabalong tang kaserngyo pat ya kading phna ya kabalo de man sha sitom hakajingyap kajong u namanta kapop kajongi bane khubor ka jang de kapor kande shapang kata kading phna ya kabalo Jisu
ulah di bangkit pan ba nakabanta jonga bat jongpi ban khubor ko jonga kande nak kitab u Isaya mat khandiat ro na gospel jong u Yohanes yakaba ngan seshim hakane kapor tinamdan khubor ko jonga ngine pej yakini ki lightly ki banta nak tien ka jong uble yakabang la person nongrem nakabanta kini ki lightly ki mat hakane ka clip mat yakini khubor Christmas to ka benta ka beningong u Jisu u jingshai jong ka perthe Isaya kalanong ba khandai ka khat ka ba ar ko angkum ni upatlang ubalayat haka jingdum ulayu i ya ka jingshai bakrao kibala shang haka takari ka serngio ka jingyap la tingshan ka jingshai halor jongki ti prophet Isaya ulayu i ya kata ka jing yo ipau bahkan sapoi kata kapor haka jingwan ka jong Mesaya atau kun jong uble unsawan banting shan ila ka jong ka jingshai hauta upatlang ubayat haka jingdum batau patlang hi badan haka jingdum unsa i ya kata ka jingshai ka bakrau jong ukun uble tikane kade kasngi Christmas yakabang yakan mau yau Jisu ubalong ka jingshai jong ka perthei une unong hikai jonga ubala khlat no nakani ka perthei ubala hikai yangi manbangrang puli theology yak subject major religion wong kumne wong ngasong sne yakini paramarjan ke jongi namar nya pulis te setakhar saudong jangan ke kampus ke jongi ke bamangi ni pule kidan kini kipat nakawai pat ka niam berwang punin mtajuki ong ngasau sne kini paramarjan ke jongi ki rakhe yakata ka festival of light ka balong ka Diwali ki ong ki celebrate chapang ngata ka jingshai ka jong uble Andai uang pat ngasongsi namar kata kajing syai ka jongki kamdei kajing syai ka ba shisha kata kajing syai ka ba shisha kadai tanghangihi ki belalong Kristan yangi ki belanget mak bela pediang yau Jisu tenamar tang Jisu ulong kata kajing syai jong ka perthei Tekum ni lengba kan igasngi Christmas kumbang yui ngiabu yaki lights yaki klor ki jing pentaba hagi yang kisem ki jongi mereka balang ka jongi ngiabu ikini ki lights ki ban pen internet ki balong tang kita kidak ki bashabar ban pen kan mau syapang kata kajang rakhi Christmas ka bashisha syapang u Jisu hi u belong kajing syai jong ka perthei de Jisu wang kumni syapang yelede larangi pule Yohanes gospel Yohanes konong beningkong kerkhot ka basa ka kering kumni syapang u Jisu hau ladon kajing im bakata kajing im kalalong kajing syai jong Gabriel kerkhot ka basan bakata kajing syai kala syai hakabadum kata kabadum kam pediang pat yaga tinggi hang nela pen skam syu dau Yohanes bau Jisu dei kata kajing syai ka bashisha jong Gabriel ude kajing syai ka bashisha jong ka perthei hari kalong pat ka basngosi kan ka perthei kam pediang ya taka jingshai ka bashisha ka jong u Jisu tin makata larang ipai ene ka perthei ka bamnget
hau Jisu barak away ka pertehi kim pediang ikini Christian values ke jongi kim pediang ni ke jengkai Kristan ke jongi namar bakim ngej hau Jisu ki keren persya ki long offended ikita ki ekai kaba mangi ngia keren mangialap sapang u Jisu dengan ke perthai ke besisah ke perthai ke badap dak pop ke perthai ke badap dak jingdum kampat la ban pediang da sisa ya u Jisu baru Jisu ong komunis pangilade ka gospel Yohanes kalanang ke bepra kada khat kaba khatar u Jisu ong komunis pangilade ngalong u jingshai jong ke perthai utau bobot yanga unumnya hakabadum Henry unyo ka jingshai jong ka jingim utau de u Jisu u jonge usiem jong ka jingshai batlada ngelangit sisa hau Jisu ladang la priang sisa u ha ka jingim ka jonge u Jisu uang pinum yat shu lano ha ka jingdum dengan kan mai ka ve ka jingi thok khana Hakabede bo we o nong hikai mathematics ubat tibet bah ubam nget belai te hakabe ke janmiet sngi Christmas kabakum kan ni hakajing khia ka mensim ka jungu kat ba udang yat hakasnong ka jungu ulayu i yakabe ke yeng kabala tho habar Merry Xmas. Tenamar ba uday uno hikai jingken. Ula song phala bani i yaw tau X bala tho hangta habar Merry Xmas. Dito no hikai ula rung syakata kayeng. Manik kili yaki. Ula ong haki nga day uno hikai mathematics buat tebit ba. Ngisya use bhai kinik alphabet kini X ki Y kumta ter banle kita jingken ki calculation ke joge tenamar pom patip sepang uta X bala tho hayeng ulakli ya kita kitrayeng u uta u X ba kita kitrayeng kilaong Merry Xmas ane kamut u X sangne kamut u Chris u X sangne umdai uta bolong unknown udai ubolong known kabamut u Chris ubenta pedeng jong kasngi Christmas tihadian kita keterayang kele slok uta no hikai ula sok kamunsim umsim la donshu hakata ka jingdum jong ka jingim namari kata ya bau lalit kali sepang uta X bolong u unknown ula long no uta known Christ haka jingim ka jongu baruta uno hikai ula pediang yo Jisu ula kala Kristan ula yo eta ka jingshai ka bathamai haka jim ka jungu hakata ka sungi Christmas dekumni habangi pusan sepang u Jisu ubalong ka jingshai jong ka perthei kumakani ka sungi Christmas ubale khot ingi bangin yet yelede hatu ngilaman em da shisha ya ka jingshai ka jong Chris ha ka jing im ka jongi hoi kum ki banget ngile bun kam baro shi tayo baro shi banai ban let yo let hat ban thiet yi ki jan phong ban thiet ki jing bam jing di ngile treshitam mani pen kho yeng pen kho sam mani nyat rong nyat pusara nam ta ki yeng ki sam ki jongi naman ki kwa ba kata ka jingshai kanwan tang hak jing im ki jongi hak yeng ki sam ba ki im lang ka salang hari ka jing kali ka longpat hapdeng kita jing bun kam ka jongi hatu ngilaman em ya kata ka jingshai ka jong Chris hak jing im ka jongi ding i manta kaleng saudong halenti sengkien hak snong ki ba pher ki ya sotanat bha mani pen khrep pen khrum mani pendaj dagitu ki lights Christmas ban ngi to video po WhatsApp baga jalan Meghalaya jongi ka ponam bha manta hakpor Christmas
nama lajan man lagi senang. Ia pentaba, detik light ki baper, haka jing rakhi Christmas ka jongki. Tika jingkali ka longpat, habang ilay pentaba, ini ki lights, ki bakanca perthai shabar. Hatu, haka jing ka jongi pat, haka dono ka jongi hatu, ngilaman da shisha, ya ka jing shai ka jong ukris. Tika sengi Christmas ka day, ka bangin yit, ilay day. Ilay se ngilewan jeseng haka ni kapor, haka ni jeseng Christmas. Rengkat pa kita ka jing ban kia haka jing im. Yole se ka jing im ka jongi, shimet, rengkat magiyang kasam ka jongi, haka kita ka jing im. Kilong kum kata ka jing dum, ka badum, tliu, haka jing im ka jongi. Rerangi pai ba ka ketien ka jong ublay ding ba u Jisu. Wai pat ingi ya kata ka jing kermen ka jong u. Balada ka jing im ka jongi kaladum katno ru. Ladangi pai sho Jisu. Ulaban ai ingi ya kata ka jing shai ka ba shisha haka mensiam ka jongi. Bangan ongi pi ko ki paran ba ie ladangi mat shai ka jing shai ka jong Jisu. Kata ka jing shai ka jong u Jisu. Kansa penkeladur ya ka jing im ka jongi. Manginum long shu kita ki jing thau ki bariam komba mangi julong. Ka benta ka baar. U Jisu ka jing suk jong ka perthai. U Jisu ka jing suk jong ka perthai. Isaya kalanong bakhandai ka dakhat bahan reb ong kumni. Namar hangi lakha yau khun. Laai yau khun hangi. Tika jing sensyar kan long halo ka terpeng jong u. Ban khat ya kerteng jong u bapla nongsla u blay bakraubor u kpa bom jukut usiem ka jingsuk ti u Isaya hang ne uong ban sakha ya tau khun baruta unlong usiem jong ka jingsuk tikumni habang irakhi ya Christmas nyaban kan mau sapang uniu Jisu ukhun jong ublay ubalong usiem jong ka jingsuk the Prince of Peace bamdon shu da way pat ulaban ayangi ka jingsuk ka pasisha ha ka jingim ka jongi ti Jisu ongkom ni sapang yeledi dangi pole gospel Yohanes kalanang ka ba khatsau ka dakhat ko arpunyo u Jisu ongkom ni ya ka jingsuk ngai no happy ya ka jingsuk ka jonga nga ai happy gomba kata ka perthai ka ai nga ai manga happy wat khi khuslai na ka dono jong phi lemne wat shepting kane ka de ka jingsuk ka ba shisha ya bo Jisu ukular hagi ki banget wa ka jingsuk ka jonga nga eno happy kata ka jingsuk ka ba kane ka perthai ka kanum laban ai lanu ru baruang wat khi khuslai lemne wat shepting tikadan skawai ka jing yato khana haka thama baar udon uwe u chaplin jong ka ri South Korea u chaplin ubalai le thamalang bat kini ki sipai jong ka South Korea tenu chaplin la treshitom ula pendap ila ka jong ka benta ban ai ka jing slok ka jing duai ya ki sipai ki bobun bad uni chaplin ula yathu hadien kani ka thama ba ka baar sapang kani ka jingja ula ong baula don uwe usipai ubala janyap tie utau chaplin ula leit ban jingo yu ula kali yau tau sipai ula janyap pikwa nakabanta jongpi utau sipai ula kerenga kli bad ula yapno satang sipor dia tau chaplin anda ula dukut mensiam uta usipai ula leit hajan ban pet ubat ayu hakakti kerjong banu chaplin ula lap bau tau sipai South Korea
ubalayap. Ulabat ya ka Bible haga kti ka jong u. Bada kata ka sindria ti ka jong u ka bala bit snam namar kata ka snam ka bala mi na ka met ka jong u. Ula kado data ka kti jong u. Hakani ka gospel u Yohanes kalanong bakat saw kata kot ka baat punyo ya bang la puli mentan ya ka jingsuk ngai no happy. Batau chaplin ula tipsai. Batau sipai ubala klat. Ude Kristan uba shisha. Ubalanget shisha hau Jisu. Ubam tiang ya ka jingyap. Bau layap nakabasok hakikiti jong u Jisu. Bau ne chaplin ula yetoi ta ka jingja hadin bala kutno kathama ba kabaar. Dikatahi kalong ka jing shisha. Yengi ke belanget hau Jisu. Ngimat ya kata jingsuk ka bashisha ha ka perthai. Kata jingsuk ya ka bakan ka perthai kanumla banai. Kata jingsuk ka bashisha ka bawan no musim khut jong uble. Kata jingsuk ya banak perthai kanumla banai ka jingsuk ha padeng ke jingkhuslai bagi jing jong ka jingim. Kata kadai ka jingsuk ka bashisha ka jong ukris kabangidan kam haka jingim kajongi te kumniru hakani kasni Christmas tungin yet yelade ho nyelailong Kristan ngijewan jeseng kumni nabi kapor sakawai pat baka jinggali kalang hatu nglaman em dasisha yata ka jingsuk ka jong Jisu hapo jongi mga tips kem mangiem hakane kaperthai jo kijing kaperthai jong kijing denjar kini kijing jong kijing im kijing bangi mat hakiyeng kisem kijongi kapendu na ya kata kijing suk kabashisha ha kijing im beladang ipai ya kaperthai ka jongiru kidan tang kijing ya kanat kidan kithma kaleng saudong kaperthai Amdan kata jingsuk kabashisha. Barki beri kadang persang manwat hi kata jingsuk kabashisha. Hari kani hi kalong kajingshisha. Kaspa kapau jong kani kaperthai. Kijing don jing em kejongi. Kijing nang jing start kejongi. Kini baru kenam laban aingi kata jingsuk kabashisha. Dekum ni habangi rakhi ya kasungi Christmas. Nyaban pai show Jisu ubulong usiem jong ka jingsuk. Tiladang impat mat ka jingsuk ka bashisha halaka jong ka mensiem ka jongi. Tongin ya duway bo Jisu un ashisha yagi yata ka jingsuk ha ki mensiem ki jongi. Kebenta ka balay maka bakhaddu u Jisu ukhun langbrot jong uble. U Jisu ukhun langbrot jong uble. Isaya kalanong kabasan pulai kadakat kabanyo bat kabapra kong kumni laban ben yu penban wala penrit ilade bat umshim laang lakshintur kum ikon langbrat balayalam syakajing penyap bat kum kalangbrot kabasngap jar hakmat kinongot shinyo jongka shisha umshim laang lakshintur dakababan ben bat kajing bishar la shibno yu te shapang ka jingim jong u uai bala perkhat bala ot yu na kari kabaim namar karingkang u patlang jonga la sho yu te hangni pat prophet Isaiah ulai i ya kata ka jing i pau shapang ka jingwan ka jong taw Messiah ukhun jong uble uban salong kumuta ukhun langbrot uban sa syayap nakabanta uta upat lang uba lalepop khnang baunlong uta unong susparu jong kaperthai borok kowe tigasngi Christmas kapan kan mau yangi yauni u Jisu ubam shem lasa khlongsa utau Jisu ubalasan ubalarang ba
Belapois kerta lai pau bat lai pulai snem. Ubala trei ya ke ministry. Barak taka timing ke jong uble. Ula de ban ba ya ding pna showroom Calvary. Bat ban syayap nak banta jonga ba jong pi. Komuta ukun lang brod jong uble. Ulang kenya jong uble kenang. Man aingi ya kata kajing kermen jong kajing im. Tila dengi pulih gospel Yohanes kalenong kabaningkong kadakad baat kendai. Kaungkum ni Yohanes ulayu yau Jisu bau lawan hu baru laong hakmi ukun lang brod jong uble. Ubakit no ya kapop ka jong ka perthe. Ti Yohanes ru bolong senran hakata kajing penpau ka jong uble komang iyang ni. Ulayu daki kemat ibakan zaman sim yau Jisu bala penskam yu nakani kajing pla kajong u bau Jisu de khun lang brod jong uble bala kitna yakapop jong ka perthe te komni habang rakhe yakani kasngi Christmas nya kan mauro bala kha yau Jisu hakashnong Bethlehem kani kashnong Bethlehem Hakipor mensyuah kadega jaka banri yaki langbrot bagi dan kini ke Bible commentator ki ong ba ha Bethlehem kini ki rangba lingdo kini ki nongelam niam ki juthung ki jubu da kita ki nong aplang brot ki jongki nakabanta kaniam karukom ka jongki Bakita ki basong basah Bethlehem kinri ya kita ki khun langbrot hakaba lengba jing ngina langbrot ki badan apa Bethlehem pat kinla panawan ra sha Jerusalem khnang bandale ikan yam karukom jong ki jiu kini kinong ablangbrot ki badan Bethlehem kin saai kin sa supply ya kita ki langbrot ki jong ki banra sha ka temple Nabanta nakabanta ban kenya katkum kanyam kerukom jong kiju. Tinggi hang ni yakni ka baca Bethlehem. Kumbaladan kita kena ablang berat menbalak ha yu Jisu. Kasyu penken mau yangi. Bau Jisu ubalong utau khun lang berat ubashisha jong uble. Lakai u ha Bethlehem. Patka kedaupat Namar bau Jisu ulawan. Dan kamsyu dah kita lang berat kita bekan japar thai. Dan kamsyu dah kita merat ban kenya nak banta ki pop ki jongi. Nama kata kasnam jong ki merat kanum la syu pan saj ki pop ki jongi lanu ru. Bagata jing persang beriu ki jongi ru. Lingin baka hok ki jongi ki long tang ki jan ki bit ngit hakmat jong uble. Tema kata uble ulai present Christmas janga badipi. Ya keperthai berok kowe kabadap da kapop ulai da kata present lingba ukhun jong u ubelong utau khun lang brot u Jisu Kristi ba u ru u banget ha u Jisu o num jotshu lanu ru komang ya kan mau ya katu kadakhat sakawai pat Yohanes lai khandriu kabelong kadakhat benta pedeng jong ka Bible ka benta pedeng jong ka gospel ka jong u Jisu ka benta pedeng jong ka jingit Kristan ka jongi Yohanes lai khandriu nambau boleh i kata-kata ya ka perthai kat baul IT no yo khun jong u bala kham marwe bau ai ru bangai hu unum jot su andre un yo ya ka jingim bom jikut Kani kadai kata ka khubor Christmas kabangi day man priang jim ka jongi mangin phaidid no nagi pop ki jongi te compare ladang lale pop kanno ko noru ka pop ka bari lane ka pop ka bapau ladangi phai ladangi wat yenu Jisu ukloi ban shashkor yangi ladangi lapan map shisha iki pop ki jongi ukloi ban map ukloi ban saji ki pop ka jongi
baru keluar ban nam kan mau syuk pop ke jongi pandang lagi am kata jingsat ke basisha ke senam ke jong uji supat nginlong kita ke babet nakabanta kata ke jingim bom jukut te ke jingkeli yangi kalong kanongot nangi ke bala sos kham nakabanta ke jingim bom jukut naman ngasong thu nglai long kristan ru badangkha ngilai silong ngilai silong melen kita ke AK bedai bat kata ke jinget bakan yam kristan handring padan ba kata ka jingadai ke bajan kata ke personal experience baru Jisu bat ke Bible ke ongsai laring pat mat yu Jisu ke jim ke jongi nginem yo kata ke jingim bom jukut so tenat bha laring pulih ya gospel u Lukas Gospel Lukas kelenong kabaar hang tu la tho ikini arngot ki sakri ki jong uble ki bal ap khmi ya ka jingwan ka jong u Jisu uwe uday u Simeon bat ka we pat ka de ka Ana Lukas kelenong kabaar ka dekat ka ba arpusan bat ka ba arpun reu ka angkum ni Hakmiru uladon ubrio ha Jerusalem ubakerteng usimian. Dinu ubrio ulang ubahak bad uba reuble. Ubada ap kermen ya ka jing pentingan jong Israel baru mensim bakhut uladon hau. Lapan pau te hau da mensim bakhut. Ba unum yoi ya ka jingyap kat ba umpat yoi ya kres ujong utrai. Une udeta usimian komangi i hangni ubal ap kermen ya kata ke jingwan ke jong u Jisu ubam sim ladang kata ke jingsuk hakamen sim ke jong u tat hadu kata kapor ke bau layu i bau Jisu ulawan sisa sakani ke perthe makadan sene kawe ke sakri ke jong ble kene dekat ke balai pun riu lai pun nyo balai pufra jong kene ke gospel Lukas kelenong ke baar ladon ro kawe ke brio ke Ana anang itu lupa ke khun u Panuel nakajaj Asher bak pala sa regon thai jen propose nem ke bam jumi shu nak temple handrai nak jingsha jingit baka jingduai kada sakhi kada sakri jau blai senyasngi kaniru haba kala poi tiap hamar kata kapor kala yaro jau blai bakala keren sapang jong u hakita baro ke ap kermen ya ka jingsus pa ka Jerusalem. Tingiru hangni kanik Ana kanang itu lupa. Kaniru kulai ap ya kmi bun snem haka jigim ka jongka. Nakabanta kata ka jingwan ka jong u Jisu. Bangi hangni kini buru arngut u Simeon bat ka Ana. Kilatip ita ka jingtho jong ketien ka jong ublay. Bahkan sapoi kata kapor ka bawulin sapa ya kun jong u uba marwe. Masawan sana ke perthai uban long uta u nong siu spa jong ke perthai teka jengkeli yang abadi phiru hatu ngilong na em kum usimian bat ka Ana kiba ap kermen hakata ka jing kermen ka jong uble bar ka jing siu spa ka jong u namar kani ka long ka jing sisa haka jing bon kam ka jongi bagata ki ai ki bagan jado ki bagan ja perthai ngim jo ap kermen shu hauble ngi sngo ba kita jing don jing em ga jongi jing nang jing sat ga jongi kita kelaban ai ngi ya kata jing kermen ba kata lawe ka ba shisha hari kan ni pat kalong ka khubor ka jong uble bangi haban ap kermen tang hau Jisu hi kan ka perthai ha ka sngi kan saletno kini ke badan haka kinsa kutno ha ka sngi mangabat mapi inse klat no nakani kaperthai ka jingkali yang apa di fi kalong ka mensim ka jongi kan le shano tekani ka de ka khubor Christmas hakani ka no phaisngi mangin kan mau yonu Jisu ublong khun lang brot jong uble baladang padan ka personal experience baru Jisu ngindwai bon pen pawila de ko mamauhi ulong dengan malong na ro ka basdang kumni habang rakhi Christmas kalong ka babha bangini lekmen kumni ngepen thaba ing lights nya ai
yakini ki Christmas gift iwe ya iwe nangta ngia buru yau new Christmas tree ngia don ni kata kajil akmen kajil abam sobha kini par okhai kilong kiba bah ngilaban ong han repat hakabakut yo lese ngiklat no pari kita ki AK kibakan ja mensim kini ki lights ka bangi i kibapan thaba shingi kipan kan mau ikan jing shai ka bashisha ka jong u Jisu kini Christmas gift ka bangi ai kipan kan mau ya uni khun jong ublay ubulong ka Christmas gift ka bashisha nakabanta jongi baru uni Christmas tree bajerngam ka jingjerngam ka mut ka eternity lani kata ka jingim bom jukut kini ke bangile ke detang takidak ke bashabar pan kan mau yangi chapang kan ka sngi ka bakarpang handrai pat ka kham kongsan kadai kata ka jing shakri ka jongi ya u Jisu hake ke ki bakanja mensim ditoblen kurkhui ngi lingba kan ka khubor Christmas hakane ka por chapang u Jisu ubalong ka jing shai jong ka perthai u Jisu ubalong ru ka jingsuk jong ka perthai bat kum ju phang nu Jisu ubalong khun lang brot jong ka perthai tungnya duai ala ka jong ka mensim shimet bakum ne habang rakhi yani Christmas jong Islam arajar arpusau kini jing rakhi jongi kinam shilong tang kita jing rakhi ke bashabar hergin mat dashisha yo Jisu hai dono ki mensim ke jongi in penang Jisu ke jing ka jongi bagin mat shisha u kum kata ka jing shai ka jing suk at kumuta unong su spa jong ka jing ka jongi ublen kor khui ngi am ta buram ka jong uble amen tongile poi sak bawai jong ka jeseng ka jongi ublen kor khu I ka jing shibanta ka jongi parang ai khoble ka binang shibanta jong ne ko por ublen pelat yang jing suk ka jong u lengba kan ka por abang layo man rakhi ya kan ka jeseng Christmas ka yeng ka jong uble ini penuai ne ka por ka jing roi ka ba sau pusau ka jing roi ka ba sau pusau hadin di join subham karpat I tamasan JSM in bo ka jing duai lingkot pan supply de jing kerku penuai mela I la ka khet ba ka pan singat sim men ba mewan manwat yanga hakasnang Bethlehem mela thia hasem bom dan jaka yame hangta towan sha donod tra Jisu don jaka ha donod jonga jing roi ka ba sapusau Mela ila kakhe at kapan snyak sir men ba me wan ban wat yana akash nong Bethlehem mela kya asem bom don jakaya me Bau
jaga adonut jonga duwan syadonut trai Jisu don jaga adonut jonga Imersiang hakikram Isemdeng idam Hasengil jong ide haka Memem don jakare Pamen buka klik Hari siap du yau gamili Tuan syadonut Rai Jisu Dan jaga adonut jonga Tuan syadonut Rai Jisu Dan jaga adonut jonga Melawan atrai lajeng imban ai Mansius payu nongkong bakli Melapong pansnyat syang Namar jonga mesya Gadit na halong kalari Tuan syadonut Rai Jisu Bording na long kahong yangan Tuan syadonut Rai Jisu Bording na long kahong yangan Andaril turoy neng Bat ki angel neng Kinwan bau hahurong jong me Hot yang atrai babha Onggang don jaga aprung jong liangan Ngan syat dajing men Rai Jisu Andamen wan syau yangan Ngan syat dajing men Rai Jisu Andamen wan syau yangan Tôi là đuổi One shall know jenge try Jesus Christ One ay way try kran Shong do agdo not ko jenge try Pan kho jaka try karan Shong a try karan Pan long ngi ki khôn ki jong me try karan Klema me yimla male try karan ngit wai ka sngi try karan Kamela wan knang sinek perthai na pa jungi bo pop try karan
มันเป็นเอ็มยังงี้ทรายมันใส่กี่พอบีก็สนามก็จังไม่ทรายงี้ด้วยทรายน้ำมันก็ทำให้วันก็โน้ตจังงี้ทรายมันช่างดูทรายกันงี้ด้วยไปเว้ยไปนี่ไปโดนทางนี้ไปบ่มทางนี้ก็มันโจทรายกันไปกินปลีก็โน้ตจังกี้ทรายมันไม่เอามันรุ่งมันช่างพอจังงี้ทรายกันมันเป็นลงบริบทคราวโดนบอตามเคลมมันไม่กำลับเลยทรายกันงี้ด้วยทรายกันบัดนี้ประเทศก็ดับสิบูนก็จริงแหละกี่ปอบทรายกี่ประเทศจะสวยตาหน้าทรายกันเวงยี่กันเนี่ยบริวารทรายกันรุ่งโดนโน้ตอีเป็นขั้วจะการทรายกันไงโยมแม่เบลย์ก็จริงอีบ้าก็จะไม่ยังอีเว้ยป่วยทรายกันมันลายคนจะไม่เชื่อสุขทรายกันบัดนี้ด้วยทรายกันมันอายเรางี้ถ้าก็จะยิ่งบ่มจะก็ยิ่งน้ำโดนอะไรก็ตามทรายกันलेकिन IT हमें ये वे पुए ट्राई करें ये रोए मेरे कर खुई ने सीबरा पंडे पर ट्राई करें कर खुई जिंगेम जिंगे ये वे पुए हने को बालांग मत बुमरन हने जिंगे सेंगर कुम जो ट्राई करें हने को नंबर 1 बोलो चिस ने मत ट्राई करें मगिन या एक मन के मगिन टिप मगिन छोई में ट्राई करें इन IT हमें तब मेरे को बुले जिंगे बुले वो खराब वो था कि ब्रेंग हंडो ट्राई करें स्नो बुले की जिंगे दुआई जिंगे नि पानी कर पारा करें जिस कुछ सिंपल जिंगे बट तो आयरो वो जिंगे ए जिंग जिस Chris Drag jing ba jung break pa le mit slok mot sem ko to kini ke lai we ke chik khu ke me ke lang lang mi we lo lang e baro ngi chis lak potei na ro ke bom ji ko ro ke bom ji ko ro amen